Kublai api baro ki paralok parajor ki para benget ki bepet ya gede ka program Sabbath school jengi ngi aingo shisha yo blay bu ai ngi kini kalat bengi la benya sam ya ktien ke jong blay ling ba kani ka platform ba ngakermen ba pi baro ki bepet ya gani program pin yo ya jingker ku ba be piru pin ya sam lem ya ktien ke jong blay sheki way pat Tishwa bingin yes dang ngin pendam ki kle jungi bingin pan ki jing start no blay tong in ya dwai ukpa jungi bhab neng ngi ai ngu ye mi atrai nam ta kani galat mila ai hangi bingila ben ya lumbyang hagani ka por ben ya sam ye ktien ku jong mi ngi kerpat ba min sim ku jong mi un don lang reng kat bat ngi bat tu ai bun play ki jing mut perkat jungi bingila ben sngo tho ye ktien ku jong mi bat tu yarap ye ngi bingila ban kranshai bat bingin yai ya ktien ke jong me da ka jing shisha bangin long ki khau pot kublai shibon atrai batuma bi ki pop jongi na bangi pani kini baro hakteng Jisu nong pun im jongi amen de mentangi la poi shakalindong ka bahnrio ka ong kumni ki Jingphla Shuh Shaphang Jisu de shwa bengin sedang kwa ban pin itu ya pi ki parlok ki jonga ki bayadan lang bat nga hani kapor shaka kamon jonga iba Ebenezer so kamon jeng Ebenezer iba Banshan but kamon jeng Banshan iba Lasbon te kini ki parlok jonga kinya samlang bat nga ktien ko jublay kam tam ya kani gelendong ke bahan riu but kani gelendong ka ai ke jingmut ke bajleu Shaphang kumno bau Jisu upla ya lade sheki way pat dong ini pet ya ka dekot spelling that la shimyo ka na ka kitab jong Yohanes kalanong kabakat ar kadkot kabalai fu ar ngate andala kenteu yang nga nakakendo ngan penwan ya kibriu baro halade kane gede jingkermen ka bau Jisu udon hakapor ba udang don hang ni perthei bat kum joru ukwa shisha bagi kun ki jingtau gi jong u bikin long jan cha u hendrei kat kum ke jingkwa ka jong u kibreu kim dalong shisha kumba ulap pla hang ni Jisu pla te Jisu jukren Shaphang yala de pila bentip ba bon sen ai de kinuksa knang ba kibreu kin sngoto klem ong ba o ublei ula pa nga bangala bang wan sen shari pi baro Jisu ule tang na ki kam kita ki kam ki jong u ki kam ba bat kidei ki dak ki ban pen ngi ki breu kum no bingin sngu tho ba shisha niu du kon jong ublei uta ukris andaw lawan hato unle kambon ki kamba ye kini ki ba uni ulale de bon sin ki breu ki kli jing kli ki mudur halade kum no ong kon jo ublei ude ben le udwut ye kani ude ben le udwut ye katai hendai kata kam dei commission ke jong Jisu commission ke jong Jisu ke ban hani ka perthei ha jing shisha uwan ban ya sam ya ktien ke jong blai shi kibriu but am tang kata ba un penye suk ila de bet kibriu ban chu bo not ki kibriu ru but pinyo ya ga jing yakran ha kapernom but ya jing besa ki tu ki san hajar ngot kibriu what happening kini ki jing le bha jong blai Jisu bo na gini kibriu ki kentat yu Jisu ki kran la life ujat but kala shu betei tang daga jingshon yo Jisu te ngin lai chika si ka baning kong ga jinglong rit jong ka minsem u Yohanes nong pen baptis u plabyang te hang ni ublei ula pendon kam you know yo Yohanes nong pen baptis kawan ga jingkli yang ha shipor hakano ga dur mo ublei ula jet yo Yohanes nong pen baptis ban pla bauta ukon jo ublei unsa wan ban shim ban ba ya ki pop ki jongi ki brio ban pelat yangi na kata ka jingyap bam jukut bat andang ala pule Shuh ngai i hang ni ba Jisu ne ublei ula jet yo no Yohanes nong pen baptis ban pen i yangi ki brio ba ma uru ulang ubreu ndai ulang ubreu ubayai shania ha ublei na kata daw ublei ula jet ya u kerpang ban pla ba o unsa don
uta ubakam halor banyanga nama lara pule Yohanes kalnong gabalai kadkot gab arbusan hadu alai pendre ko ong ba hangni u Yohanes ulong tang unong pla ya uta uban wan kam halor banya te Shuh ngila bin iba u Yohanes ru pinya lada u deisha u breu ubam IT lot hoblay kan long ka basuk Yohanes ban ngop haka jing bisni ulong balay ublay ula ajet nga te balay pat Jisu balay ngan plaja pang Jisu nama ula ajet nga kan long ka basuk ban don ka jing bisni Henry M u Yohanes ru tip baka mission ka jong kare ban plaja pang Chris haka jaka kata pinpaw kisinran jong ba ju kam ba udey Chris kan long ka basuk Yohanes ulong mga ken Chris Henry M hani Yohanes nang pinbaptis usuto ngam day mga udon uway pat halor jonga hakaway kalyang uwan ban kedaw siya ban pinkre ya kalenti nakabinta ka jong ban long usaki Shaphang jong ti hani kani kalendong ka baningkong jong Yohanes ka batay siya ba Yohanes sa jing siya ulong brio basngurit bat Shuh pinapet pila ban nujor hapreng Jisu bat Yohanes Jisu day Messiah Henry ublay jet Yohanes nang penbaptis ban pla ban ong ba uta Messiah udon bat ngi uta Messiah udon bat ngi baru ublay ula pendon kam Yohanes dagani kadur ban pensaki ne ban long ka saki ya kita ki basngap berkat Yohanes nang penbaptis uyalap wang bau to kala ka bamut to Pediang Jisu nama uni udon bat ngi hang ni Yohanes ru uklem poi perkat ba Jisu unwan ha kata kapor ba udang yalap ti pla ni inta kumno ba ublay upendon kam ublay uda ichisha takara upa Jisu bat upa yalau kon ban sius pa ya ka pertai lada pi pule Yohanes lai kan riu kan nyau hang tu kran Shaphang ni ka khot spellendet kumngi ka kapor Sabbath school ngi nang rit ngi share spellendet gitu ko Yohanes lai kan riu di hang ni pila ni iba Yohanes sisha umdei ubriu uba don ka jing bisni udei ubriu bas ngawrit bat uba kloy ban le ya ka mission ka ba ublei ula jit ya tingin le chikasi ka ba bat ngakwa ya iba banshan ban pis ngawtho ingi ya ka jing ngawtho batamai ya Messiah ku blei shbun habang ya pet ya ka sngi ka ba ka bakran Shaphang ka jing ngawtho batamai ya Messiah tela dangi pet ka jing ngawtho batamai kalong ba kidon shibun ki jing ngawtho ki barim nang iya ka jing ngawtho batamai te hang ne kadon ka jing kli ka ba kli hang ne ka ong kumne ka ba Yohanes unong penbaptis ong hang ne Shaphang Jisu ba ki breu kim shem lakmi lenti Shaphang Messiah uba kila ya ap laslam namahrakan ka por ki breu kim ya kmi lenti ki kmi lenti ya Messiah ba wan hakata karukom ndai kan ne ka jingwan jong Messiah kalong markong pong ya ka jing ap kmi lenti jongki ki kwa kum ne ki jeu ki ap kmi Messiah ba wan ban pelat na ka jing sinchar jong karum kane ka dai ka wei ka banikong ba kine ki breu ki ap kmi lenti ha kane ka por te ki don lai tli ka ba ki mat ka ba ko mesam ne si ka baar ti ka baar kalong ba kalong kum ka jing le se ne ka jing pen klumar ya ki bong ki kentin jong Yohanes na mar kata da ka ba khot ya Jisu khun lang brod jong ublei las ngau bakla da ki babun ki breu kila ban tip satia ke ka ba ulah kren na mara kan kapor parang khunlang brod jong ublei kim na thu kamut ahiu kan khunlang brod jong ublei ne Jisu te kan ka de ka jing pen klumar ya ki na mar kitip ku Messiah te kan ko pule na kan kan khot bakul ka ong kumne kumta Yohanes da ka gospel jong ulah kwa ban pen kala ya ka jing perkhat jong ki ya Messiah khnang bakin la ban ha Jisu ya ka jing pendep ya ka jing thu lupa ha ki bayadai bat usim uban sawan bat ke ka ba unle syam lawan kum unong senchar ne unong yalam sipai hendrai ban IT la de kum ka jing kinya na ka mentaki pop ke jong ka perthai
Tekane ka dai jing khamlinti bar ka jing pen I jong u ya u mesaya ba u dai ne u Jisu ba kin yu I ya ke ba u le bot un sale bar ka ne ka jing wan jong u ba ki bruk up khamlinti kalong haka we bat ka banta ba umwan kum u leader kum u sipai rong ba ban yalam lenti kum ka thma ke kum usim basan sian re wan haka we ka bat ka banta kolong kum ubru boh po kum ubru boh po tam te hang ne kata dei ka jing thmu ka jong u ka ne nong tho sabat school ba sai batai sai ya ka ne ka sabat school nong ba ka ne ka dei ka jing thmu jong Jisu ya ke ka ba u Jisu jing thmu jong su ba jing thmu jong breu te kam bat ka balai hang ne ka long ba kum ka jing keli ha ka haba ha ka jing pan mamtis ya u Jisu yo anis u kedau kum u lang brod jong u blai te ka jing ka long ba thang neng I ka we ka jing ka long ba u yo anis u ong ngate ngampat syam la itu ya u kane ka de jing keli u yo anis u ngampat la itu ya u te kum no pat ba u yo anis usdang ban itu ya u Jisu kum u mesaya kum no kane ka de jing keli ba hama hang ne u yo anis u ong ba ngampat syam la itu ya u te ka jubab kalong kum ne ka jubab kalong ba utrai bala pha ya u yo anis ula ong ha u mensua te ula ong lupa te ke kita ke jing ong uta halor uba men yo I ya penbam men yo I penbam tes ya u da u men sim bakhoj bat ngala yo I bat ngala phla ba une ulong ukun jong ublei te hakane ka jing yo I ka jong u kalong ba ublei ulai yo thu lupa ya kane ka jingwan jong u men sim bakhoj ba nda la penbam tes bat lada kum ka paro ka wan ha ka trupeng jong u bat kane kadai ka jing pen I ya u ba une de u mesaya bat hak takapor u yo anis u yalap syai bat ulap da ka ba syai ya ki bru baro ba une de uta u Jisu badai u mesaya te kane kalong ka jing pen syai ya ki to ki bom khmilenti ba khmilenti da ku muai te ki ai ka ba une nong thos bat school u ai ka jing pen kot ha ba dai bat kane ka sni ba ar uang gumne ka jing tep ka ba u Jisu u dei u Kris kawan na u blai hi lengba ka jingkta ka bor jo umen semba khuj kane ka mat pedeng ka pau man la ka por ha u yo anis ka jing pen im kamwan ka jing start perthai kane ka jing pen im kamwan ka jing start perthai no thos ba school batai su ba kamwan na ka sayan lane ka jing tip ka ba kham shaneng kum ki kerdan ki balai phojaj henre ka wan tang na ublei sha ka do nut bala ai tilut ya ka jingai bad ka jing ko ngu ha u Jisu te kane bangin yu I sha yu ublei kine ki jing kwa thrang jungi ha ka perthai kimla ban pen yu I Jisu hande kine ba kwa yu I sha Jisu ka de ka jing thrang jungi na ka do nut bat ka jing but ya ke ba ublei ukwa te kane ka de ka bangi syam ha kane ka sngi ka ba ar kublai jibon ba banchan ka to ka pen kani ka si ka ba ar ka pen sngo tho ingi ba ka jing sngo tho bathamai yo mesaya ka pen I shai de ki dak bau yo Jisu pen baptis da u yo anis pen bap jing pen bap no pen baptis bat pila bani I ba hang to ki breu ka jing sngo tho ka ba rem jong ki la pen thamai ba ki yo I hang to ba shisha u ni u de khun jong u blai te mentang nya lek nya shaka sngi ka balai bat ka hang ni ka si ka balai ka kren Shaphang ka jing priang bat ka jing kentat yano yo Jisu tengah kwa iba Ebenezer ben sngo bha ban pen shai kin diat ya gani ka sngi ka balai ka sngi ka balai ngi I ba ka mat pedeng ka dai ka jing priang bat ka jing kentai ka ka ba ki bru ki priang Shaphang u Jisu bat ka ka ba ki kentai Shaphang u Jisu lara ngi pule ka lanong ka ba ar ka batai Shaphang ka jing psa u Jisu ya kisan hajar but ha u yonis andrew Henry ka klem la ban pengentuk ya ka benta ka ba khado jong ka to ka jing tho khana ya ka ba la pule hang ne la ngi pule ha yonis andrew ka lanong khot ka ba san phawei hado ka ba nyam phawei ka don ka jing kali ha ga ne ka lanong ka sabat school ka ong ka ka ba u Jisu ong ka ba ki bru ki shem shitom ban priang la ngi pule ha yonis andrew ka lanong khot ka ba nangkong hado nangkong hado khatsan hangtung ya iba hadin ba
haden badang Shuh yo bam hagarukam ga phla na Jisu ki bru kila kloi ban penlong em ya u haden ba ki bru ki yo i gi kamba jong Jisu kumno ba open kala ba upsai gi sanhajar kila amut ban pen kila kwa ban penlong em no ya Jisu kila pediang no yo Jisu haba ki yo i ki kamba jong Jisu handrai haba ka jingi kren bat ki haden ha synagogue ka ega pen long ya kipat ladang yo i ladang i phai ki Bible jongi ya ha Yonis ndru kul nong khat ba lalai posan hang tu Jisu ong ki Yonis ndru kul nong khat ba lalai posan uong te Jisu ulai tho ki nga long uta pu jong ka jing im jar ubawan hanga unom tengan bajar ubangai hanga unom sliang lano ro ngai iba ki bru ki kloi ban pediang ya Jisu haba ule igi kamba ke jong u handai haba Jisu pat u pen yatho ila de banga ngadai uta pu jong jing im pi Jisu haba uwan chani seperti uwan ban ya lam yi ki bru kumno ban im ke jing im ke ba khoi ke ba suda kumno ba kin la ban ya jan bat khupa jong u ba habneng te ka ki bru hang ne ki mut ba Jisu haba uwan kum usem yega tapi kim bru kim la ban pediang ki mut ba Jisu wan kum usem te lada Jisu wan kum usem kini ki bru kin pediang yo na mar balai lada pi long lok bot em ka ai ka baja pin yo ban rung hapo yeng jong em pin long ki ba halor pin long ki kita ki bru ki ba halor bat ki bru kin pet ye pi daga jing sengu kini ki bru ki kwa ba anda ki long ki ngai Jisu shang ha khat bat ki bru kin dem yaki ki kwa kumta hendrai Jisu paru ong em ngangwan kumta ukpa jonga upha yanga shini seperti bangan long uta ubas neurit ban ya lam yapi mdei ban pinlong halor jong ki bai hendrai haba pitip yanga haba pi itho yanga pidai ban ya lam ru ki bai ki bam itho yanga shanga unong pen im te yakani ki bru kim la ban pediang ki ong kum no ngin bodi u haba ngim yo yaga ai ga bangi kwa pio i bon sen haga jing im ga jangi ro ngi bodi Jisu tang naga da ba un pendap yaga jing kwa ga jangi ngim bot bat Jisu yaga ai ga ba u kwa ban le na bata jangi ne yaga ai ga ba u kwa yangi ban le na bata ga jong hato ngi bodi Jisu tang naga da ba un pendap yaga jing im jangi ne ngi bodi Jisu na mar bangi na mar bangi kwa ban le ke ai na bata ga jong na mar ba ula deb le lut na bata ga jongi kata ka long ba uyap na bata ga jongi tem Jisu upai no POE hang tu ba lada pi pe chu how Yonis ndrugul nong Yonis ndrugul nong dekat ban ndru pandru hang tu Jisu ong nadu kata shibo na kitsenran jong u kila ya kelade no bat kim ya lem Shuh bat u yo i hang ne ba menchua Jisu udon shibon kitsenran but nadu kata kesngi ba Jisu ong ngam wan chini seperti ban long usem ki pet no na u ki kanrande no na u te Jisu upai no shiki sanran ki to ki khat arngut u ong no eki u ong kumno ma phipat pin pet no nga ne pin sa bat nga hang to kumno ong kani kadai haba u Petros ula penlong ye ke Jingphla ka ba phla u wei pat usaki yaki arbanta ke ek ba Jisu udon bat udai u ai me don ki kten ke jing im bom jukut bat ngi langai but ni tips kem ba me long uta ukris ukhon jong ublai ubaim ha Yonis ndrupla andrugol nong khat ba ndrupra hado ba ndrupa khundai ha tu ngi i ba Petros ong em ngi ngim kanran den chu na me ngi i ke ai ke ba me la le ba ngi la yo i ke nuksa ga jong me ngi kwa ban im kuma me then ke ai ke ba ngakwa ban ong hangne ke dai ba ha tu ngi pediang yo Jisu tang na da ba un pen kiu yangi ngin pediang Jisu ba ngila ban pen kentiu ya keteng jong u namar ba ula le shibon na bata ga jongi ai bangin long kum u Petros ba kini ki khat armut ki bam kenran den wat la ke shemi kanu ga jing habaki flash phang Jisu handai ki yeng scam ba ki pediang namar ba ki Jisu kim pediang Jisu namar ba Jisu namar ba Jisu un pen kentiu ki halor banyak ki bai handai ki pediang Jisu namar ba kisnyo tho
ba Jisu yaki keblai sibon Kubrishbon ba Ebenezer ya tu jing pensyai ke jong pi hoi ngakwa ban sakendiat ba teng ha jing long breu ke jong ni long kita kikwan mentoy ni syukwa lut ngem perkat ba kata ke jing kwan mentoy jong kanum yalam she te pila ben ing tu kita kisendran gi ba Jisu dan mensyai ke babon kirang perkat ba kin yo ban syong ket kamon kadiang ba Jisu anda kila yo sngo bo Jisu uong kani ka hima perthai kam dei ka jonga ngawan hang ni ban syakriya pi omba pi ni syakriya nga tikla pendiau mensim ye gini gibreu bet ki no yo Jisu teng mangiru ngilong kumta ha ki kep ngi kan randin ngi yo Jisu ha kendong nama ka jingkwan mentoy jingi gibreu kalong ha tau put ba teng iklet no yu blay andang layo i jing sngo bha ngim pai shu blay tikan long ka basngo si ngi ken teng ngi kran teng kuman shu ang ngi kran ben bai gi brio por Israel ha ngin da penu jore la di ngi kam bon jing mangi ken ban ha kitu ki por ngi kam bon shu ki pop ki jongi menta ban ha kitu ki por teng ngi ha perkat kito kijing tu kana ka Bible kide kijing sneng yang ngi bangi nginum long kumta kijing saki kejongi naga bentau blekan long daga jing sngorit daga jing sngo daga ta ban pin I banga ngatip lut kata kam de ga ba uble kwa tangi ya chaprang ni le chasi ga basau bat ka kran hang ni Shaphang ga jing saki jong kwa tinga kwa I ba lasbon ba in sngo ba ban pin shayengi ya ni kasi keblai sibon ma ta kasi ke basau kren ni Shaphang ga jing sakhi jong pa ta dangi pet hau yo ni snong ban kong khot ka ba ning kong ka kren ni da ka sedang da ka ba kren Shaphang uktin logos ba ulong bat ublai bat kata ka long ba ulong bat ublai uba kupa bat haba uktin ula kan jado mensim lo pla Shaphang Jisu da ka ba ula syong ha u ha kapor jong ka jing baptis dal dangi peru ha yonis nang benikong lai po aru lai sauru kene ka kren Shaphang ko jong ka jing itu ko jong yonis ya u Jisu ba dei khon jong blai dei lang ba ka jing wan jong men sem khoi ha ka do jong paro dai ta bat la ong ru paru u pla Shaphang Jisu ha kapor jong ka jing troi jong u ha kana ka perthai tingini pai kendiat ngini pule sa hau yonis nang kabasan khot ka balai penreu hadu ka balai pra bat ka jingkli ka ong ne ka ebo Jisu ong hang ne Shaphang kupa ka ebo Jisu ong hang ne Shaphang kupa tedangi pule ka ne san lai penreu hadu ka balai phonyau ka ong kum ne ngiyo ka ju ba ngi I hang ne ba kupa ula pha yo Jisu bat ula ai ti lut baro hakikam hakita ka jingtrai yo Jisu ban pendap ikikam ka jong u batru kupa ulo plaru ya Jisu tam Jisu penyeso bat kupa ka kam bat ki kamba ke ba ula le utip syai ba kupa ula pai u baru ula plai u kene de ke jingkren hajong hakene yo nis la nang ka ba san khot ka balai penduduk lai pra bat kumjur dangi pej dangi pule ho Matius nang ka balai punye le nang ka balai de khot ka ba khat nyau bat Matius nang ba khat nyau de khot ka basan de ka pra dangin pule ngine pai khnet ke Bible ke jongi ni pule ha Matius nang ka balai de khot ka ba khat nyau ke e ke jingkran hang ne Matius nang ka balai de khot ka ba khat nyau ngan pule ong kum ne hakmi ru ka ktin na ki benang kada ong uneu long ukhun janga uba I ha uba ngas ngau ba ka jingkli ka ong ka e ka ba ukpa u ong Shaphang Jisu te ka jubba bang ne yo une ulong khun jonga uba I ha uba ngas ngau ba ka ne ka de ka jing ong jong blai ka jing ong jong blai but la ngi pai ru ha Matius nong ka ba khat nyau de khot ka ba san de khot bat hadu ka ba pra ka pen sha Shuh yangi ka ong kum ne habau dang kran hakmi ulo bateng shan ulaka yaki hakmi ru ka ktin nau tau lo kala ong uneu long khun jonga uba I ha uba ngas ngau ba pin ngau ya u
haba ki sendran te kila yo sngau kila dem ngon bat kila shapting shibun Jisu te haba ula wan hajan ula kta yaki barlaong to yang wat shapting ru to yang wat shapting ru te haba kila khmit laki khmat kim yo I yano ru henry tang yo Jisu ka kene ka pensyai ni ka pensyai ba Jisu udai ru blai ba Jisu udai khun jong blai ba it but tengin pulai kendiat ka Sabbath school ka dan ka jing kran yang ka ong hakapor jang jing baptis yo Jisu ukpa bat mensim kilai snok lang bat ukhun hakaba budak ya kene ka jingja ka badon kame ka jing sedang jong kam jong Jisu ukpa la ong ba Jisu de ukhun uba it jong u haba ubas ngau ba Henry hakapor badon kam haka jing troy jong Chris ukpa la kran biang hakane kapor kumbala jupen ken mau haka gospel yo nis te ki baro lapoi ki baro lapoi saduk ka jingdak pura ki sngi ke bakut jong kata ka jing troy ke jong Jisu haka perthai bat ki noi lam niam la ong ba kim syam lala ban pen sange ya Jisu haka jing troy ke jong u dangi pej hau yo nis nong ka ba khat khandai nong ka ba khat ar khot ka ba khat khandai tengine pai khandiat yo nis nong ka ba khat ar ta khot ka ba khat khandai ka ong yi kum ne namar kata kita ki Khasi ki la ya ong perlok hi pio I ba phimla ban le ai ruam hakmi ka perthai kala lej bot ya u ka pensyai ngi ka umut ba ki Khasi ni ki nong lam niam ki to por ki persang ban pensange ya ki persang ban pensange ka ministry ya ka kam ko jong Jisu henry kim shanala Jisu la job dai Jisu la job kem syam la ban pensange bat ki le iru shibun ki bru ki labut yo Jisu te kalawan ka jing berkat ha ki Khasi ki ong ba ki la kwa ba unyap no ki la kwa ba unyap khampalat ban ka ba meno te ki paj ba ki la nang wan ha u khamtam kat ba ki bru ki la nang yo sngaw Shuh ya ka Jingphla jong ki to ki bala yo I ya u ba u pen impat yo Lazarus na ka jingyap ti ba haba ki bru ki yo I ya ka to ka ja ka kampla ka ba Jisu la le ka ba la pen im ya u Lazarus hadin ka jingyap jong so ausngi dai u Lazarus la impat lang ba ka jing pen im jong Jisu ti ki bru ba ki yo I ya ka to kelas ngapla bat kelas sedang ban nyebut yo Jisu te hakane ka benta kum bat la ong ru hak tu ko por ba kiyo I ya to ka jing kampla ka jong Jisu ba open email Lazarus ban iru ki Greek ru Hebrew Greek ki non Greek ru kelas sedang ban but yo Jisu na benta ka jing let nyam bat ki kwaru ban yo Jisu te hakane ka benta kum ka jing jubab ya ki kentin Jisu hau yotnes lenang ka bakhan ar khot ka ba arbu pra ka ba ong kum ne kokpa pendan brom ya ka kerteng baru ukpa sai sin pat ula kran na benang ngala pendan brom tebat ngan pendan brom pat sai sin ngan pendan brom pat ya ka te kumbangi layo I ka por jong ka burom ukris ka long ka Jingphla ka jingjob ka jong Jisu te kumta ka Jingphla jong ukpa Shaphang jong Jisu kadai sya ka jingnya ka ba kraw jong ukhun lang brad ublai na ka benta ki pop jong ka perthai te kadai ka bakut jong ka kam ka jong Jisu hakane ka perthai kini ka jingjob ka jong u halo ka Jingphla kadai ka jingkut jong ka kam ka jong Jisu ka perthai bat ka jingyap jong u na ka benta jong jongi ka siudep ya ka ram na ka benta ki pop jongi baro bat hau da ka jinget ngim don kam Shuh ban siu ya kata ka ram kindiat ngakwa ban pensyai pi ba ngim don kam Shuh ban siu ya kata ka ram tadangi pulai history menchwa ka Bible ngi pet ki Old Testament ka kren ngi Shaphang haba menchwa haba ngi laptop haban wanra haban knya dai haban tit lang brod dai ban penyap lang knya haban tit haban pelut pisa haban wanra ban knya na ki pop ke jangi henry mentapat habangi hanadu ka jingyap ka jong Jisu imdan kam Shuh ban le kita bara u Jisu hu dai utau langknya jangi
Jisu hi dei balaba lut ya kita ki pop ki jongi barok. Te nyim don kam su ban bot lane ban le ya kita ke barok. Barok ki long. Barok ki lai lut ki pop ki jongi ki bagidan la sai khot lut da kasnam ko jong Jisu. Te hang ne ka kran sai ro yangi ka pen I bat ka thu sai ro yangi. Ngakwa ban ya sam bat ban pen sluri pi ki ba page ya ki video ki ba yo I. Hang ne ngakwa ban ya sam ba kalenti sabanang dei tang nau Jisu hi om don da kawai palenti om don da kawai pat kalenti ngim dei ban skau atatin lane skau kyu skau ting lane ngi skau pla henrei ka tin ka Bible kala kran sai ngi pa Jisu dei khunjong blai bat u blai hu la plai u bat kine lai blai pa blai khun bat blai min sim khoi ke trailang te ngim don kam su ban skau atatin lane skau per hakane Rai bangin dan kata tang kawai hi ke bangin dan kata ke jingat ke baskam bat bangin shania ha ke jingelam ke jong oblai bat bangin pule bat shania ha ke tin ke bakhot ke jong oblai ke Bible ke bayalam ngi sha ke jingim ke bam jukot so ban pen kot ngakwa ban pule na yonis nang ke basan de khot ke balai pupra ngakwa ban pen ken mau khndiat nang ke balai pupra ke ong kumne Henry nang kabal bat phim dan ka tin jong ubasa api na baya ubala pha ma u hauta phim ngai kan pule la nang balai phnyo ru ko ong kan pule uta upahiru ubala pha hanga ula playanga Henry phim syam la yo sngew ya ka tin jong u meno ru lemne yo I ya ka dur jong u bat phim dan ka tin jong u baya sa hapi na baya ubala pha ma u hauta phim ngai kan ne ka long ka e ka bas ngosi Lada mengabat mepi ngi ong ngim itu ya Jisu lana ngim itu ada ngi ong ngim itu ya Jisu an habang andangi la pulai kini ten akwa ipi ba hoit tu ke por man swa ki sunran ki yo Jisu ki dan lang mengi menta ngim yo Jisu ngim pat yo Jisu dan lang bat ngi rai kane ka tin ka Bible kadai ka sakhi yang ngai pi menta bangin yo ya ka dur ko jong Jisu lamba ka Jingphla jong u lamba ka Jingphla jong u ka Jingsha ka bola bu hangi bangin pule bat bangin ngai bat senya u lamba ka nekten ka jong blai ta kadai ngakwa ru ban ong pi ba tangin ya kat bangi dang im kum Kristan tangin ya yang skam bat senya ha u blai senya ha ka Jinghikai ka ba Jisu lapin I yangi man ka sngi bangin minat khop bat bangin yai pule bat shania hau Jisu ba ke barok long tang na ka jing shania tang na ka jing lam ka jong u ta kalenti ka jongi hi bangin poi shabnang ka dai tang hau Jisu ngin shania bat nge hau bangin msnga udatin bangin lo knang bangin yo poi shakta ka jing job shaka khat ka hi mai ka benang to ngin nge bat ai tilut yala ka jing em ka jongi shau Jisu hakikam ka jing tray ka jongi bangin sam ko khubor ka babha ka jong u Shaki way pat. Bless bon balas bon ni ka jing batay ka jang pi ngataray kala pensha yangi bangi la masngu thu ya ka jing sakhi hang to ko ong Shaphang ka kumra bo Jisu upla yala de bat kibriu bon sin kim sngu thu de metang ni shak singi ka basan ko ong ka jing sakhi jong ki pat ba de hang ni aki singi khat do Pila banyo I ba bon nakipat ba jongi kata ka jing sakhi ndaban tau blay kan long kabatang na lor mlong baper haka kum baper u ka kot ne kum baper kum ta ken kata ka jing sakhi ka jongi kanum long shishana do ka do not hang ni u yonis nyo lai punyo lai pra ko ong ba ngi day ban yeng kumba u Jisu uyeng uperta udaong lada unoru usngau sliang ai bo unwan hanga bo undiru jar ubanget hanga kumbala long ka jingtho kinwan kiwa baim kin yaitu no nakadonot ka jong berkat aki tu ki por Jisu keren ni kini we honest wong wat la kataru ki brebon ki kentat kata ka jing sakhi jong ki kamlong shisha naka donot ke jong ki ba phila bin I hang ne ba u yo honest ha ka por bo u sakhi nam tau Jisu
udah khot kerpang daga jing slur ke jong udah yang udah ya chaprang bat ong ba udon uta Mesaya udon bat ngi hang ni umpoi perkat ba Jisu udah don si hang ta udah sengap yu Yohanes Pembaptis te mengiru ki pat ba kat no sin ngila pla shisha Shaphang Jisu bon sin ga Jingphla ga jong itang menginyo ga jing mentoy shimet hang ni ublei kwa ya kata ukwa mangin saki daga donut ke bas ngorit ban pentip syaki weipat kamta mi kita ki mempatip Shaphang Kris kumba Jisu uwan nado kapor blakai uha Bethlehem ter hakisingi kiblayat kisnem kiblayat anda ula long shisha utau rang ba abriu ban sakipat syaki wei watla kataru ki parasi ki lemno bonsin ki ap kedong ban penduk roi ndre ublei ailat ublei ailat bonsin ublei uweng noi yo Jisu haki kep ki ik mau pen saw yo Nicodemus fiken mau uwan hakapor yu ban wan ne kendo Jisu uru slore uwan ki kendong hakapor baka kibriu kini pormit si teng senya banwan ya kran ba Jisu to perkat Nicodemus kat ke jing long krau ko jong udang tieng kata ke jing slur jong kamdan te hang ni hadin ba Nicodemus uyo pedang yo Jisu por bu Jisu ong bendet sha kayi sha beneng yame an hap kha arsin Nicodemus ong kumno ngandrong biang sha kapo kami kan mau Jisu ong no memdan kam bandrong sha kapo ko jong kami yame an Pembaptis da we no men sem bakot knang bamin la ban rong sha hima jong blai te ka jingkeli ka wan pat hangi hatongi saki scam em na ka benta Kris ka jing saki jongi hato kan long tang jing kwan men toy la de ne la dangi rap na em ki we bekin tip Shaphang Kris teng ikili kumno Jisu bale Jisu umwan no ani ki jing pang gini ki jing le thma gini ki jing ka jing bamman ka bam la su ban ong nre ublei rang ap yangi ha kan odon ni saki ya nga teng aprakat ublei umpat ngau hun yang rukom jing saki ke jongi takara udang penjelan uap yangi bangin da saki sisa bangin ya chaprang daga jing slur banum teng ik eru te shwa bangin penkut ya gani ka program ke jongi ngakwa banbo gini ke jing keli ya ki parlok ke jongi ki ba pet ya gani ka program ke jing keli ka ongkum ni balai ba kalong ka badon kam shisha na ka benta ka jinget jong uno ban pen kan mau ki ki ba ublei ulale ha ka jing im ke jong ne jong ka priu bonsen ni klet ki jing kerku ki ba ublei ula ai ni bonsen ni klet ban ni klet shisha ban saki na menta Kris te pusan ye ni jing keli balada pi don por pila ban bo iki comments ki jong pi harum ki jing jubab balada pim sngo to ngin persang ban pin sngo to pat anda ngila yo biang ya kalat ban ya tainia Shaphang kani ke jing saki ke jongi Shaphang Jisu shaki wei pat te shwa mingin penkut ngakwa ban ongi ba ban shan ban sngo ba ban penkut daga jing duai Tungnya duai yame au blai ku pabron bor isin pat ku try kene ka klimat ngi saban aingu yame ka jing pasbon ka jong me ka jing kerku ka jong me yangi haman na klimat ka jing im ka jongi ku try ku pa job neng ai ka jumu ji perkhat ngi yarap ku try yangi barok ki bayu sngaw ki ka ba me mikran hlo jongi iwe pi we barok ngi la ban pron kam ha jing im ka jongi ku try kerku me ya barok ki breu ki ba wat yame ki batrang ban sngap ya khubor ka tin ka jong me kerku ku try ya barok ki mahing masam ki badon sibun ki jing ai jinjar ki breu ki ne perthai ba mantai ba ngim chen mala ban tip rai me mi tip kham bha ko try to ma pro ko try sin pat kilat ki jongi ki bang pinsu si eme hamana klimat na mar ki ne bor ko try ngi pana khateng jong me Jisu ba syang tam mantah hadu ki arta ba bom jkur ru amen